Ka jingjah hap kali he kamiet laitrik unailar arajar pesan harangan kaderu na kajaka balatua lupa mentala katu kat nisngi. Kabapen pau bak NHIDCL kalale sting bat ka claim care ya kate kajaka kabal kado baki jingjah accident bat jinghap kali ki jorba. Nagate ka jinghap kali he kate kamiet sangut ki brio ki ladu ai yala ki jingem kentup kalong kamie bat iwe khon. Kini baro sangut ki dei na langkap dem Parlaong bakidang wan na kithan la lingkot kumbah kapor khatwe baje ai keyboard pulet patken hun ka search and rescue team kilawan poi kate ga jaka menta ka step sautrik nailar arjar opsan ban hiar syakate ga riat pansei kibala khlat hakani ka jingja kani ga jaka bahap ka kali ka dei sibenta ka project na surok Shillong Mail padhakani ka than kila jabon tili ki jingtwa khandau hakini kitayo bat banai baladam Khai nọ Klem tu dia ini Mulai dah Mulai Itu selesai. Ai atas tu, ai atas tu. Ketai repek tu saya clear ni. Oi. Ya kalau mau oh. Oh, mahal ya jan tu le. Karak ke akutnya. Dia mah dia. Apa kita mau ya? Suruh dia. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya